Tubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdop ying jongpi. MLA jongka Nongpoh constituency uba mineral bonds aim ulo kentu ye ka sarkar jilla bagadai ban khod de dorbar bakerpang jongka yeng dorbar thau ain na ka benta ban ya Ïatai sani bha Halor report usam jongka jilla Meghalaya kani ka jingda wa jong ba mineral bond kalong hadin baka sarkar Assam dang hagini ki khinjat sngi kala kentu report da ka bapha ya ki perton pulit ban jenrat naphang ya ki Narpos Electric bala penjang da ka office jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited pan penpoy ka boarding hagasnong yongkhuli ka badang ha bapo purusam jong ka Ribhoi district pat ka badan markham bat ka jilla Assam jadi bat kani ka isu ka ba barok dipat ba jong jalang ya keren mantap aku di bat kejing kendrum kendram hau purusam ni i kejing ja po Mizoram kolong ka itrim ba ka isyakhe do kata-kata kejing jah po gejala kejungi hangne nalor gitu kejing jah gula dep jah gisnem gula dep dangshen kani ka badang jah po yongkhuli po Ribhoi district kalau kejing jah po susi haduk kata-kata bat de nak kata gadau gidon kam kejing Ïatai bat kejing ya debate ka kerpang Halor kani isu ngin kwa abani i ba gejala kejungi ru kandon kejing umsnam kum bajaha Mizoram de nak kata gadau nagaliang kejung aku muwi neki nongmikmat MLA po ka Meghalaya District Assembly nga kentu ya Chief Minister bagi Speaker jong Meghalaya District Assembly bahkan don ke special session kabaniakran tik kerpang tang syafang uput usam bat kumno baka sokar ke jungi ke District Council kin adopt ya ki resolution kin adopt ya ki lat kilenti hadin bala Ïatai kala bande arsni kala amni laisni ya habnya syong ya kene ka dorbar ka kerpang ka Ïatai tang ya kene ka phang khnang bangin la ban yakren siapa ka sarkar Assam mengkumala absutu ka handril turik kandon ke keren biang jogi Chief Minister ni kwa ba la komno haswa katu hadin yung katu ka special session ka kerki ka di bandon khanang begini op Ïatai sani na ka banta ban penlong ya ka special session ka kerpang ha ka bede bat uput usam ya ka ne ka dong bat than ka ne ka jella ka jung ha ka ju ka por ngasmo ban appeal ru sha ka district council ka Khasi Hill Autonomous District Council ka Jaintia Hills Autonomous District Council but yang Garo Hills Autonomous District Council bahkan kindon ka special session bagi MDC ki jongi borok kini syong kini thir kini than kat kum ki provision ki badan hapo ka khanit ka bahan riu ba ka schedule bangin sutu ya ka ground reality ni kentu yo CM jong ka KHDC ya barok ke CM yo chairman jong KHDC bakin penlum ya ka special session hapo district council ru banyak keren namar ka khendo ka siap hapo kan ka ri ka jongi kadi ke schedulean ka baga district council kadi ke try ban page ban kni ya ka khundo ke siap ya ka reti ke dustur ni kwa begini ke long kerki kat bala khnang begin la ban ya keren ban penbe namar begim kwa bagan don ke jingi umsnam ni kwa ba kini ki jingi keren ke consultation kan long lungba ke jingi be ke jingi sut khnang ngen la ban wara ya ke jingi be ki por ban wan